Menta kasi kalai phau tarek banai bapra aja arpula ke KSU narpu circle hapo ka jingalam uba KSU chang present kit khallam ba kato kaningut kinalam na po district unit ke alai ban bu da ka ijahar FIR hapo ka SP office ban Pynshitom ki pulit ki badan kti ban shoh briew ha ka public hearing jang kami khalia cement limited Thangskai kabadang shudap longshen kata ka arpsau tarek banai bapra aja arpulai yakane ka first information report labu how SP is Gentle Hills laban penken mau ke jingja ka tega si baki pulit kila shoh bat kawang lati klam jing map wat ki kan take na ru katkom ka hok long briew man briew human rights amla satya ban pediang yakane ka jingle riu khalau ki briew babat ka an kadai ban Pynshitom ya barok kitu ki badan kti kaan kamde ban the shiliang kadai ban long markat jo lau baret neu bakrau amdadan kam than ban batai na mala sakhi ki social media viral keleng kaseng ka penram roi ke amalia jong than ki basngap jar klam klani e banya dai ki pajba lani bandawa ka hok jong ki pajba komba ki klan ko ba khapor ba ki lap election banya dan ringkat upai ba lada ki sha thambor persha ya ka hok jong ki